15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kador bar ki wahe ko rejoin tia kabala long ha ka khat lai tre gu jelliu araja arpun riu hayung wali jong kador bar snong chiliang raj kala wan ra lang ye ki president ki secretary bat ki nong mi khamat jong ki kur bopher banya kran halor shibon ki mat ki bakong san na padang ki mat ki balai kran kador bar kala shim khia halor ka shithi kabala dap pha so chief executive member joga giant tia hills autonomous district council uba thombor shiwan Hakateka shithi ki wahe kur kila dawa baka executive committee kan wanra daka an ban ithu no yaki kur ki bala shim jaj naka kami kumjuru ban ithu yaki sengkur bat ki wahe kur daka an Habakran sikilat pathai kubor u president ka dorbar ki wahe kur rejoin tia ukro el pariat ulaong baya kateka jing dawa la dep ban ai shaka district council na do ars nam menshwa Watla la don ru bon sen ki jeng keran bat ki jeng kendo Henry hadu menta ompat don ke nu ke jubab ka basai na kalyang ke JHADC la ong ba dor bar kala shim ya karai ban ai por biang sakhat san sngi yo chief executive member bar ke executive committee jong u na do ka khat san tarek hadu ka lai phau tarek jelliu ban shim khia ban wan ra no ya ka an ka bai tho ya ki kor ki ba ai jat chaka kami lem bat ki seng kor bat ki wahe kor ki badon hapo uput usam jong ka district council Kador bar ki wahe ko rejoin tia kala pen pau ba ka jing khi kan long kan lat ka ba khat du Henry ka jinkerman ba ka JHADC kan shim khia bat le e halor ka ne ka mat namar ba ka dei ka benta ka ba kong san tam na ka benta ka jing thu ba ka jing long tan rai jong ki kor hari jain tia ta ni ka yalang ni da khori ka to ko bi ka da ba ka da option ko wa ni liang yong ka council po yang khamat yong ma thombor chibat ko CM memben ki juba ya ka chithi ko dap e ni dap ha ka wada ongi ha po ka chpau tarik yo ni banai June ta ujubab i de jing tho na khodi kalam mi yo chna no ka ai yo temmet no ya ki kur jaj na ka bai ka war ki sain kur wa ki he kur ta de e de ka deadline ka wa ha po chpau tarik ko jubab wa du la i ka ni to ka dawa na do was asna manchwa ki jing tho man ka po dap e Uyami iradap yami ya kalam rem banagi neti down ne ke yalang dia kalam sani ba ini dapat senyawi atau senyaw si sekali atau ila kani ta dem ga an ka schedule ka ong kita ka parat ri ong atau borenti ya ki kurgi jaj kat kam ka schedule karo memle tan ne de himi ga rai ka wa u por biang i sachise Nai benta khat san sngi kata gaman na do khat ni ka khat san tarik yong ni kuna June ado ka le phau tarik wa UCM wa ki EC yang o to wanra ki daga an ka wa ka jing tho ko temmen na ki kur ki jan na ka bai netan ka wa ar wa temmet ye ki san kur ki em po pots yang ka council wa ki wa kur manat yo yani ki anya po ki le phau sngi ta nei leng yong i ka dor bar ki wa kur do engo e khuble ye ki la tangwa Lada UCM wagi isi gi om ben gula iwan halor wala e por biang sakhat sanski tamat nailang yong gi he kor daw du yami surok tang nailang yong i berkhati i wa mohayu mi surok embe i ga jingat wa jing karman wa ma thom ka UCM wagi extreme members ki yong ki wagi MDC waro ta u snyau tho gi ni ka jing e ko khoi ka daw da yoy ka ni wa ka andam ga tayam bangkare kam diga sa kata hai kajan yuruti bo usnya tho gi po khat sans wai to ila kila wan man kam ki MDC la amikuri jaj yo ti kur yong ki wa kur ki perkur yong ki la ban yalang dia kalam gi yong gi sa si kan ti da mat kata kata ka wi ti por po khat sans hayato no wa gi witawan ki jaj bru gi wa da gi kisngi de yo mi ga jing thon council the payment ini liang ka dorbar ki bhai kur klam chei wa ongitan chna cha ga an pen scam chwa ye i ki kuri jet na ka bai ki man ki tri muluk yong ka ni ka long ka padai khamtam ka schedule ka yong ka JHDC i ki tai wi tawan ki kur ki jet na ki tai wi tawan ki jet beru ini liang yong i yong kan budap ka yong i chwa hamrap ta kata to ka jing prakhat ki yong i tala neti da mat kani ka rai ne man ko ka wa sa su ya kala mo ki wa ko ra le ya panyo ki jar ki ne ki tam ki yong ki dem ro ki wa chrai ki wa ile man
kata to ka ya kalam ya khanai ta yulti wa bara ki ba kur ki ba ma pa argentia yang in ki sen kur bara wa kharniat yang buruna mino sakhaman nei banta kani ka kam kaman ka kam yap kam im dia khanang wa ki ba am hai ni yo ki wa yo kur ka jai ka bai ki wa man ki wa biang wa dap hedon nei ka sngi ka partha de temet ka wa yong nang chngan chu i ha ka jaman burlong buru bi Serugi ke benta negaliang yang ke darbar ki wahek kur kerpat ia ke isi yang ke district council ke jingan lam yang CM ma thombor siwat yo snya bah ki yo khut de join meeting ia ke darbar ki wahek kur kamjo rengkat uji CM UCM uji EM rengkat uji rengba yang kikur warok tu apa urusan yang district council nang yo iplo ya kelam halor gani ke benta kenang yo man ga goche halor gani ka sinkur sinjat yo i po Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya